jela jongi ni pelong ya ka mencau snem mencak sni ar khandai tarik jong ni obenai ar hoi lesi pilaban kwatit balaiken ya kan pneumonia balega sarkar ka ban khia ka ban jore kan jingpang pneumonia ka jubab ka longba ngilaya i bakan ka jingpang pneumonia kadai ka wei ka ban shakhat e hakaba shemi ke men sim jogi khon ki jongi ki ba po san sem garta hoi kiran ki jingpang ka diarrhea ban hiar ka tibet ka tb ba ki wei ki bat Henry nambah kecing pek niat jongi iba kan pneumonia kadai ka banding kong ka shem ki khon ki jongi ki ba po ka san sem garta hapo ari India shisnam dan kumba shilak apun yo hajar mot ki khlong ki ba po san sem garta ki bayap tang nakadaw jong ka jingpang pneumonia kat notam neka jela jong itip bakawai leka wai lagi jela jogan shakhan be haka baki buon bah ki khlong ki bah po san snem karta ki bayap nak neka jingpang pneumonia bad nyo i ba ta haun usnem ta ka ni khadar banai kata kamot na banai April jong usnem arpo bad u hado banai March jong usnem arwai don kumba pras ba jamot ki khlong ki bah po san snem karta ki bayap tang nakadaw jong ka jingpang pneumonia bat ki khlong ki bah po ka shi banai ngi ba shi spa ngot naki ki bayap khat san ngot naki la khat san percent ki yap naka jingpang pneumonia bat ki ba shi banai hado khat ar banai la ik hado lai pu sa ngot naki naka shi spa ki yap naka jingpang pneumonia bat ki bah po ka san snem shi snem hado san snem khat sau ngot naka shi spa ngot ki bayap khat sau ngot naki ki bayap ki tang naka jingpang pneumonia ji i kan ya kalong ka jing ya ka bakra hado kata tang ya kot ketena jong ko ya khia handre yang ibaro ki kimi pa kham tam ki badu ki khun ki jong ki bade ki ban siam ba kordor tina kata ka daw nang lembaga ni ka program ni ko alpen singo thu ya pi baka ni ka jingpang pneumonia ka di ha ka ji sha ka bala ban yada la ka ni sumar bat ni singo thu ya ka yai kita